Ha kajingkan ra ki Ophisar ka Shillong Municipal Board ha ringkat ka jingedon lang ka Magister nalor ki pulit ka East Khasi Hills District ya ki basyong de jingde harut surok bat lenti ya kijat ha Khyndailad ka bana penlong ha ka apu artarik unaitung arhajar apusan lala ban saki mabu na pring ki hawkers ki bamdon ya ka certificate of vending lani COV ki hab ban Khang no Jylla ki Dukan bat ban bu ru kat kum balap tha daki Ophisar. Henry hapadeng kini baro wei ubar Jylla ubala itu kerteng kum Ram ubala bu ya kadukan klem ka COV ubala play bi an ya kadukan wat hadin bala betha daki Ophisar ba dei ban play show kani ka jingle Jong ni ubar Jylla kala penlong ya ki Ophisar ka SMB ban Khang Syndon ya ki Dukan Jong bat ban ra Syndon ya ki Atiar Jong Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka batau bha kam kata I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya